ki Paidbah nong show Pisa hapok Central Bank of India Nongstoin. Kilaya kendu jing bat Syllang khat banyo sei ka Pisa jongki ka ba kila show hakatega bank nomor ka jing pamdon ki Nongtrei ki bade ban aya ka Pisa ki Paidbah nong show Pisa hakatega bank. Karkum ka jing thu ki Paidbah nong wan sei Pisa nakatega bank. Kila ong bakum kani ka jingja kamdei shu ka sien ka banding kong bat kala juja kha hakaba ki akendu jing haba ki wan sei Pisa tang namar ba ki Nongtrei hakatega bank kimdon tikna. Haba persang banyak keran berka branch manager jong ketika bank ka Shumalika Das kala kentat ban keran haka kamera Hendrai kala syuat ho bagi dan arngot ki Nongtrei ki ba Peit haka lan ban ai Pisa ya ki Paidbah Hendrai uwe ula ino kamno kat ba uwe ula shim shuti bat kala ongru ban kaliang jongka kum ka BM kala da pentep bat tho shiki bor bahalor ban penbiang Nongtrei. Na kaliang jong ba mau koridor khars imli uwe ni kinong elam ka sengri khasi setni federation ubalalet bantuklar halor ka jing baki Paidbah ki akendu ulayat ho da ka baong baha ka jing kran bar ka branch manager na kaliang jong ka kala kam ba ki Paidbah bawan sei Pisa mata kasni kanum phalet phai thli hendrei kan siu hino da ka Pisa jong la jong na ka pla bar ka ne kala pensngau thamula bhaya ki Keong bangan dengan ai bida Pisa lajong ada nata yang mentasri kan pawan Peit dengan ada Pisa lajong na pula bad anda pilawan saya sayang